pynkheiñ u Lionel Messi ïa ka record thep kol kaba la bat da u Cristiano Ronaldo. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Pynkheiñ u Lionel Messi ïa ka record kaba la bat mynshuwa da u Cristiano Ronaldo, katkum ba la paw ha ka Pol Sport. Une u nongïalehkai ba pawnam jong ka ri Argentina, kata u Lionel Messi, mynta u la kylla long kum uta u all time leading goal scorer ha ka club Inter Miami, hadien ba la ïoh ban thep da ka hat-trick pyrshah ïa ka New England ha kane ka sngi Saitjaiñ kaba dang shu dep. U Lionel Messi mynta u la kylla long tang ma u u player ha ka history jong ka football uba ïoh ban thep bun kol tam ha ki lai tylli ki team kiba u ïalehkai. Kumjuh ruh u Lionel Messi u la long kum uta u leading goal scorer na ka bynta ka club barim jong u, kata ka Barcelona, bad kumjuh ruh na ka ri jong u ka Argentina. Katba ka record kaba la bat mynshuwa da u Cristiano Ronaldo ka dei tang na ka bynta ki ar tylli ki team kiba u ïalehkai, kata ka dei na ka club barim jong u ka Real Madrid, bad kumjuh ruh na ka ri jong u ka Portugal. Une u nongïalehkai uba 39 snem ka rta u la ïoh ban thep 133 kol na ki 216 tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka ri jong u, bad kumjuh ruh 450 kol na ki 438 tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka club barim jong u, kata ka Real Madrid. Une u nongïalehkai ba pawnam jong ka ri Portugal mynta u la cross ïa ka 900 kol ha ka career ka jingïalehkai football jong u. Katba u Lionel Messi pat u la ïoh ban thep 672 tylli ki kol na ka 778 tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka club barim jong u, kata ka Barcelona, bad kumjuh ruh 112 kol na ka 189 tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka ri jong u ka Argentina. U Lionel Messi u la wan ban pynïasoh sha ka club Inter Miami ha ka aïom ïalehkai jong u snem 2023, bad u la ïarap ïa ka club Inter Miami ba kan ïoh rah ïa ka League Cup ha u snem uba la dep. Ha ka jingsdang jong u ban ïalehkai na kane ka club, u la ïoh ban thep 22 tylli ki kol bad 12 tylli ki assist na ki 22 tylli ki jingïalehkai. U Lionel Messi ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep ka Inter Miami pyrshah ïa ka New England, u la long kum u nongïalehkai shongben ha kane ka jingïalehkai. Hynrei u la ïoh ban thep da ka hat-trick ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka New England. Kumta lyngba kane ka hat-trick, haba kheiñ lang ïa ki kol kiba u Lionel Messi u la ïoh ban thep na ka bynta ka club Inter Miami, ka la poi sha ki 33 tylli ki kol na ki 36 tylli ki jingïalehkai. U Lionel Messi mynta u la tam ïa ka record kaba la bat da u Leonardo Campana, uba la ïoh ban thep 32 kol na ki 98 sien mih madan na ka bynta ka club Inter Miami. Kumta u Lionel Messi u la kylla long mynta tang ma u u nongïalehkai football ha ka history jong ka football uba la ïoh ban thep bun kol tam na ki lai tylli ki team kiba u ïalehkai, kata na ka club barim jong u ka Barcelona, na ka club kaba mynta jong u ka Inter Miami, bad kumjuh ruh na ka ri jong u ka ri Argentina. Ha kaba u Lionel Messi u la tam ïa u Cristiano Ronaldo, uba la ïoh ban thep bun kol tam tang na ki ar tylli ki team kiba u ïalehkai, kata na ka ri jong u ka Portugal, bad kumjuh ruh na ka club barim jong u ka Real Madrid. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.